Ngai khu blei PVP ki para bangin ani ka step ka bamta haka kerteng jong try jing Jesus Christ kumchu nam ta jong phi ki beya shimenta ni ki yeng jong phi ne no ka chaka ka bapidan ling ba ka live stream ni pidang sung bhai phi but nits camera chu jinan ringkat ka ba ka jong blei ka badan ha pring jong ha ni ka chaka kalong ro ha pring jong ha ringkat bat phi but ani ka step ka bamta kat penginang don ha jing don ringkat ka jong blei ban money ngin bateng ke jing money ke chungi ni ke ski ke bamta da ka bangi let lang sashipor ban pusan ni ka tin ke jong blei but ka banta chu ka tin ke jong blei ka banga ko banon ra ha pring jong phi ha ni ke ski ke bamta ka di na ka ni ki jing tho khana ki gospel ki ba nila jia puli ke di ke jing tho khana ka bangi tip ban rek ngako bangin yali phai bang shang ni ke jing tho khana but pan sot kat tu kan ni jing hikai kat tu ni ki sembo prakhat ki ba ka tin ke jong blei ka hikai ngi nakani ke jing tho khana ngako ban phai ya ke jing pusan ke jingi na ka gospel ke jong Lukas kala nong ka ba pra gospel ke jong Lukas kala nong ka ba pra na du ka khat ka ba Sao Paulo hadu ka ba San Paulo Rio but kumju kani ka ju ka jing tho khana phila ban shem ya ka na ka gospel ka jong Matthias ka nong ka ba khat khandai ka khat ka ba khat pra ka nong ka ba khandai ka khat ka ba khat pra hadu ka ba phun riu kumju ka gospel ka jong Marcos ka nong ka ba san ka khat ka ba arpowe hadu ka ba Sao Paulo kani ka jing tho khana ka ba ujisu upen khia ya arngut kibrium but kawan hakawi lesing lapang hakawi kejing hakawi be kejing tu hakawi ke passage mo ni ibu jisu upen kia ya kene ka kenthei ka bapang mi snam khala snam but kumjuru bo pen kia la ni upen penempat ya ka kon kenthei ka jong ujairus kini di kejing tu khana ke ba komang ni tip ni sung tu ba but let's sing ila bangin pet ya kani ke jinga thuk hana na ki babon ki phang na ki babon ki liang but kumbang chong ni phi borbor la phi puli ki gospel khamtam ki ni southly ki gospel la da don kanu nu jinga thuk hana la ne kanu nu ka jingja ka ba ki tho lang bro saw la ne bro la ni palat bani we ki tho lang na pin slori phi puli ki bro na marba ki ya thu ya lani ngalabang ki kham pen shai shu ya ke ka ba we ya thu ma thai ka long kum bu kanu no jingja kan de thu khana nei le phi shong ka shparlok de phi thu khana de thu khana ya ka jo ka jingja ya thu ni we long tu iklet no ska we ge I we ben tai berit I at sini we em ka long kum ta phi de kum jo ha ba phi puli gospel ka long kum ta phi puli kani ka chi ya thu khana puli ni ki lightly ki gospel penlap kanang pen shai shu but penang yo shu ka jing sung thu ka bakham jali hangni pen pet nagina yakani ka jo ka jing thu khana ka gospel ka jong Matthias uya tholing kot ba na pinjrong hadu ka darata uya tholing kot ba but haini jing thu jong Matthias ni sung thu biang ba Matthias ka jing thmu ka jong ban ya thu e ni ka jing thu khana ban tho e ni ban record ka long ban pen kan mau ban ya thu ban peni ba jisu ulong ubadon bor halor ka jing yap pipuli ni ka jing thu khana ha ka gospel ka jong Marcos pat ka e ka bule ka long ba uai ukham ya thu khambnia ka khamjrong kani ka jinga thu khana but ha ka ba kut jang ni ka jinga thu khana la pipuli shapang kani ka kenthai pipuli shapang ujairus pidas nu thu shisha ya kani ka jing snei ya kani ka jing snow gu jung jisu ka budan nakam takini ki ar but menta ka ik ni nepet ni ka gospel ka jung Lukas uya thu mauru uai ka jing batai ka bakham jalan ka bakham benya but hangni ni yo I bau jisu ho ka jo ka jing thu but ka thu spang ka kamba ka bau jisu le henry ke ka ba u Lukas pre ule hakani ka jing thu khana da ka ba thu ni ka jing thu khana ni ke ka ba
ukwa ban kedau lani ban hang ni galong ban kren lani ban ai ke jing hikai yakinong puli hakawi ke benta bakata galong hakabe dei bat ke jingit ban pin i ke ka bau jisu ule haba uyo i ya ke jingit ke ga bu jisu ule haba uyo i ya ke jingit la fi puli ke ni galanong bakwe ke ni galanong ka bapra ki benta ki ba sakmat ang ni u jisu u udang don ha kata kajing batai lani kata kajing hikai kajing u kata kajing sandur kajing u ya kisenran kajing u pipuli ke gospel kajing Matius ke tu ya kata bal hang ni jisu udang hikai kisenran kajing u shibun ke hagani kajing kelenong udang hikai syapang ka parsi syapang nong bet ni tip ke ni parsi ka parsi syapang nong bet ka bakren syapang kajing trekam jong ka kutin kajing blay hakadonut kajing ubriu udang dep hikai syapang kata andala dep kata ke ga bengi hadian kita ngi kadan sekoi pat ke jingja hakabau jisu ulapen jai ya ke eryong shwa bangin poi sheng ni jinga to kana bangin puli menta ngi bu jisu ke bulale ulapen khia ubriu uba shong sut but kata ki bengi ni but hakini ki jingja ki basakmat ngi bakini ki briu ki sungtho ba uni ulong shisha ukon ublay but ngi ni ka jo ba an pen scam ba anang pla shu de gini ki senran ki jong jisu hakal lenong ka bakandai bakin pla ki ba de shisha u jisu ulong ukon jong ublay hene hakani ka lenong hakani ka benta ka bangin ya puli ni ka sngi ka bamta ke ka bangin pet ke ka bangin kmi bnya ka long ke ka ba ja haba ngishim ya kesenjam jong kejingit ke ka baja haba ngishim ya kesenjam jong kejingit berkata dia ka bu jisu ukwa ban hikai hang ni pipule ha ka bible ki babon ki benta jong kaktien ke jong blai ka kaktien ke jong blai ka yatho shaikra ringi ke ka bu blai ukmilenti ke ka bu blai udawa berkata kalong kejingit Hebrew kelenong ka bakat wei ka dekat ka bahandri gong nu ba klem ka jingit kalong ka bamla ban pensngo bhayu blei ban uta bawan chu blei udan kam ban ngen ba ublei ulong ba ublei ulong tau ba ainong ya kita ki bawat yau hipule sapang Abraham ka Bible kong ti habau Abraham ulang nget hutra ban ublei ulan nyau ya ka kum ka hok ka chu Abraham bat ni puli ki babun ki benta bat Habakuk wong ini kentin bau bahang im dala kajinget kacung kata ke mengi bakaktin kacung blai kahikai pat hang niru lingba kini ki kamba ki bau jisu le ukran syapang kata pen kan mau syapang kani ka benta ke ka bau jisu ukwa ban hikai ya kisan ran ki babut yu ya kita ki badan saudang badru kamtam na kamta kini haba pipuli kini la yatholong bau jisu ulalet nakawe ka snong shakawe ka snong ban ulalet ban yalap syapang kahima ka chong blai but hang ni pipuli ka dekat ka ba sau pong ni long ba habau jisu lawan syang ni ka jaka habau lawan syang ni ka jaka long ba upat ba ubabun ula pediang snow bhayu na ba baro uyai up kmilenti u kata ka dikei ka banai ka tin ka chong blai ke tu kini ki briu habau jisu udang sudap wan na ka ni ka jaka ka bakot ka kani ula udang sudap wan yang ni kecaka ke balong mapusha yang ni kawa Galilea mu udang dep cross yang ni bagi poising ni kecaka menta bat ulawan sing ni kecaka bat kibriu ki babun hang ni kila yo snow spang ke buci sulale ula dep ban pinkia itu briu uba shongsut bat kila yo snow spang ki kamba ki buji sulale kila yo snow spang ki jingpin kia ki buji su ula pentre But kung ta ke ega belajar haba kila tip bu jisu nuan syang ni jaka long ba kila ya up you kila ya piang snob hayu but kalau Bible kong kila ya up kemilenti yau but hang ni ke ega ba pin puli benya la ngin sepe kamadin pin puli benya ki benta ke bakam sedin pisang tu ini gwe ba kini ki bre ki ba wan man snap you jisu kini ki bre ki ba wan man up you jisu ki wan man up you jisu nagadao ba ki kwa ai Nagadao baki kwa jeng penkia Nagadao baki kwa banyu kamba Nagadao baki kwa banyu ya ki jubab ki jeng doi ki jongki kim da kwa ban rasngap kim da patiaw ayu hikai ayu kren ki kwa banyo ya ki ka baki ki dan kam
ngi ya ta but hapreng jong kini kibri kibabun kilai wan hang ni balong ma kilai bun ba hapreng jong kini long la don we brio ba kerteng Jairus but ka ba pelak ba setelah puli ki gospel golong kamnyar ba kin da jer kerteng jong kibrio ki bawan akmat jong jisun nama dan shibun kibrio Jairus ude we na pleng ki katu ka ni ki bala daya tu kerteng syapang jong ban hang ni long uniu Jairus ulawan hakmat jong Jisu ba uniu Jairus long ubalong nong senshar jong ka synagogue lada penyesrim yu bat ni hakane ka pertai ke jungi menta nong senshar jong synagogue u yang maringkat bat pastor let's say di pastor jangan ni local church how to go mo kabomot uriu khmat umdei uriu patba umdei uriu bangit song suki song ben song sakat nong ayam udiu khmat udiu nong elam udiu bangin but utadu udiu Jairus hang ni ulawan hakmat jong Jisu balong ba ula dem haki kejat ke jong Jisu but ula kerpa diu Jisu banwan shing ju but hang ni long ba ula ya thong ni ba ka khon ka jong ka khon marwe ka jong ka khon ka bu ka ba khat asnam karta long ba kala janyap kala don ha ka jingpang ka basharkai shim le thu ke ka ta jingpang ka jongka henring itip tang ni kwe ba ka ta ka jingpang ka jongka ka de ka jingpang ka bajur ka don ICU balong ba dan jingkermen shu ya ka kala janyap but uni ubriu menta uni unang senshar balang uni uriu khmat ha ka synagogue wan hakmat jong Jisu menta nakadaw ba lanyat yu hakata ka kep hakata ka jingya nanti kabau soto dan lat sho shawai dan lenti sho dakumway dan jubab sho dakumway lat no nakabalet sha Jisu pipuli ha ka gospel ke jong Matius ya ne ju ka jinga tho khana hi lai tho ba kidan ki Parsi kidan ki nong reuniam ki ba ya sat bo Jisu ki ba pasang ban ya wonia yu Jisu hang ni bat ki le pasang ban kli jing kli lai pujat yu Jisu hang ni bala da pi pakhat ha padang jong kita ki babun ki reuniam ki Parsi ki nong yalam niam ki babun uni Jairus ulet mi yala dia udewe ni kinong yalam hang ni bat hab ban le mi hang ta ban lesi kala diki ki jing le ran ga bakraw nam ta ju na ma ba ma uru di na pleng kinong yalam ma uru di ni we ni kiru khmat ni pat kini ki we ki dang ye pasha yu Jisu ki dan sipon ki ban kelijing ban wo nia yu Jisu bat hang ni long ba uni ubriu ubadan ka kon kan thai mawe ka ba khat asnem long ba haga gospel ki jong Markus le kada tu kong kala jan yap kala dei ha ka benta ban yap no atat dan ke ka bala ban le Yesu nak benta jongka ban nga super cut pang new Jairus hatu lesi new Jairus ula jios ke ka ba penlong new Jairus bon wan shu Jisu ke ka ba penlong new Jairus bon wat new Jisu nga super cut lesi ula jios snow pang kijing pen kia ka bu Jisu ula da ble nak benta jongno lesi ula yo snow pang to ba pang nyang tholi kumno bu Jisu ula pen kia ya jing pang yang tholi ka ju le se ula yo snow shapang kumno bu Jisu ula besai ki ya ki 100,000 ula besai ki 100,000 le se ula yo snow kumno bu Jisu ula penjai ya ke eryong ula yo snow lu shapang kita baro ula yo snow shapang kumno bu Jisu ula be no yo ki sut na ki breu ki bala shate shakum hakik sut ula yo snow shibun shapang uni Jisu hindai walau la yo snow baro shikata shapang uni Jisu tat haduk kani kesngihi umpat das dan kami Jisu walau la yosno walau la tip ke ibu Jisu le walau la benar sepang ka kubur ka bakrau ka basungtenat sepang Jisu henry tat hado kani ka klemat hi umpat snow dan kam banlet wat yu ni Jisu ban ye shem yau ni Jisu henry hakani kesngi pat kani kesngi ka compare ne ki pat kesngi kani kesngi ka kam dan kam ban ki begini kesngi nama kani kesngi hakabau Jairus usno thu ba dan isu naladi dan lat shoot naladi dan lenti shoot naladi dan but dan bo dan jing tip dan jing la itai jing long nong elam iju itai jing long rangba haka nong sinshar ju ita bo dan jing mentoy ruem hangni bat upoi hakani ka chaka bam ta usno thu ba ditang Jisu
Di tang u Jisu. Pa hang ni ke mga kwa ban ong ni sapang ke jinget ke bu Jisu kwa ban hikai. Hang ni sapang ke jinget ka ba shisha, ka jinget ka ban yo ya ki kamba ka di ka jinget ka ba kloy ban pendem. Kadi ke jinget ka ba kloy ban pentli ladi bangam don isu naladi ngamla naladi ngam don bor naladi ngam don jing start naladi ngam don jubab naladi ngadon kam yami pat kata kadi ke ka bu Jisu kwa ban hikayu Jairus ban kini ki beri baro ki badan hangta kat ba pidang don ban sno haladi kat ba pidang don ka badang songdor haladi hi pinum yo no blai Pinum yo no blai. Kajinget kabatrikam, kajinget kabala ban saki yaki kamba kadi kajinget kabang tra nga pendem hami ngan ngut no ya kajing sarong ko janga ngan ngut no ya kajing snowmeng ko janga ngan ngut no ya kajing snola ko janga nga snotu nga don kam yami bakata ke bu pol tho shiki nong Galatia bakinum snow sarong hakata kajinget kajongki kinum snow sarong hakata hok kajongki baklem ukris Klem u Jisu ko mangirway man tang u Jisu kawi kiki nai tang u Jisu pat kata dike kaba uni u Jairus ulas ngotu uang ngahap bangan ngut ya la kajong sing sarong ngahap bangan pendem ya la di bangan yu ya ka kamba kentin ke jung Jisu Matius lanong kebasan ke bang Jisu tanapan pulih mo dekat balai sok kibadok naba jongki long kahima kibneng haka ketin tenrai ka ongkom ni suk kibadok naba tang yaki long kahima kibneng sok kita kibadok haladi kibiyo ya kejing don kam yo blai sok kita kibadok kibam don na kejing star lajong na kejing tip lajong na kejing ngel lajong na kejing la lajong ini kibas nuto bagi don kam tang yo blai bat tang yaki ken on yo on saki ya kahima kajong blai sok kita kibas nuto bakal mu Jisu ngalingkut kamu Jisu ngalong teli kama ngamla bangan le pat kata dike kabu ni ujai rasul song tu ulawan bandam haki kejat ke jong Jisu balang laong ni ulah kerpat yau banwan syaying ju nama utip bom dan jubab da kawai nama utip batai tang Jisu bala banyarap nama utip batai tang Jisu bala ban penkia nama utip bau Jisu dai tang ma uken ka jubab bat hang ni apa sultanat ni laong kum ni ba nak daw bo la pen yang ni kejinget ka ba pendem kejinget ka ba penteli la di kejinget ka ba nyosen rum iki bro kani kejinget ka penlong yu Jisu bon shim ya senjam ban lech yeng jong ka penlong yu Jisu ban shim ya senjam ban lech yeng jong balai ublai umtrei hagim kajonga ni jopi balai pimyo aka bakal ja lese kajubab kala benong ba ngimpat pen kajinget ka bakum ni Jairus balong try ngadon kam tang yame ngaju ong kani berbor ba ngaju pen kan ma kani berbor banginum tip bangin don kam tang ublai kat bangimpat sakut tang bat ublai ladang idang don shani shatai kani katai ladang kadang kia ka bank account ngadang shania ka bank account ko janga ladang idang im hi padeng ngadang shania hi padeng janga ladang ngadang biang ka kot ka kia ngadang shania hi ka bor la jong ngadang don shibun ki support system ki janga ngadang pet bit kita Ndre hang ni ujai rasu sung tu dan option shawai usung tu bat habau poi hakata kebenta buang ngadon kam tang yamitrai ngampai dia ngampai kimpe yang ni uhaban ngut ya kajing sarang namar bele ude nong sin syak senagok kini kiwi farsi kidang yeng kidang ya kren ben yu Jisu kidang ya wa dau yu Jisu hang ni nak kebenta jong pihak pensung tu ni kowe nak kebenta jong bu nuan hak ma jong Jisu mdi tang bersuan kren mdi tang bersuan pasiau mdi tang bersuan ben sulia betul ben suong ben supa ki nong trai ben ong kisli ong ngan ap ngan ka Bible kau udah dem hi kejat ka bemun ngam salia su kiwi kyong yu ngam salia pia kan yu spang jonga ngam salia la da piot balang no yang aku
ngam salia lada pinyo behnya nga lada pitat ko no nga ngam salia mlelei ngadon kam tang yu Jisu pakata di gay buni u Jairus ulale ang ni usung thu budon kam yu Jisu ang ni laong ba u Jisu ulakloi ban le Jisu ulakloi ban shim yakni kasenjam pedang ni ke baja gini gibriu kini gibriu ki babon ngala puli pi mentan kidan sibon gibriu ki belai dan hang to ki belai dan hang to bat ki belai apan piliang so bhai Jisu ban khmil bai ki ap khmil ti yu ke baja yaki u Jisu u khampai tang khmat sakiru ke Bible kong ulai ubod u yau Jairus ubod u Jairus namo yu i ke jinget ke ai ga ban pen khi ka ti jong blai di jinget ke ai ga ban pen long yu blai bun song bun pet you know ke di jinget la da piwan show blai tang kumbawat min mit pen long kum kini gibriu ini hang ni ka ong pa hang ni pi apan su thoi ke jing ya ke jing sau diau jong ki kini kila ya ap khmilanti kila i shong kila i ap akan tanamak blai mni ba kwa ban snap ke buang mni kwa jing pen khia kwa kamba shu kwa tang ki jing ku kwa yu Jisu ki kwa nei kita pa hang ni habau new Jairus wan menta ulong kum pen flop ki plan ki jing ki ba khoi na lo kila da ki kam ki jam haying ki tu don belanang tangan tu kila i ap tu ki ong ki mudu batang wan u Jisu ngin yo jing kia ngin le nyo sala ki jong ki kam ni ke baca wan u new Jairus pen flop lot ba kham tu u Jisu menta umut ban wan hang ni bat ke baca u Jisu le bot yo new Jairus ba ni long ba u Jisu la le ka khot ka ba sau kwang ni long ni bat henry kat bau dang len kita ki pat ba kilai kentur lang ya u kita kilai bot nadin jong u hang ni mo balong ki bun ki briu ini sni bam tau ni hang nong ba chung sit bun ki balong tu kwa chung ben kya tak soy su chung ben kya eli be lu satu ikil lu satu dala jai stuli watch tu nya wat nya kata di jing sisa ni nya wat tangki kamba ki dak khala hang ni ujai rasu te wat yu Jisu wala dang ayo yu Jisu ayo kamba wang am dan kam dai kamba chung Jisu dan kam yu Jisu pat ni ba kalong kini kile bu saudong yu Jisu ba ka basutanan ngakok ban poi kini jing thu khanang ni kalong kini hang ni la pi puli ba kini pet la de pidi ki bri ki ba puli banya jing thu khana nei phiap ni kini detail uni u Jisu u Jairus uban u Jisu menta ula ya sabanlet syakani ga yeng jong Jairus mo ba ka pen sa ba ni kintin la u Jisu sange ke ai ga baja hapleng ka po bu Jisu dan hangta bat bon poi hari yang Jairus ni num dan batip namono kala syukur lah kot hi la de Jisu kham sange ke ig ba jang ni ka khot ka ba sa hu lai ga ong ni ka briru ka badan ka jing pang mi snam la khat asnem ka bala penlut ru hakinong pen khia yala ka jing yo baro henry kam yo jing kot nanuru kalau dan kau ikut kat as teligis nem kalau pang yang ngejing pang misnam Lukas sang ni wang no wang kalau penlut ya kecing ya kepisab jangka baro baru pun kot kumni wang ba kalau kam yo jingkot nanuru hang ni gamut bakal kam dan option su kalau ada penlut ni bakam penlut kalau ada penlut ya kepisah jangka kalau ada serwala di kepisah jangka baro henry kam yo jing penkia pipuli Markus li wang kumni Markus li ada ka kentin ka bakam ngap kalau nong ka basan jong Markus ka dekat ka ba ar pau henry ngap ba kalala shitom bun kalala asya shitom bun ki ru na ki bun ginong penkia ba kala penlut barok kat badon ki jongka di kendiat ru kam shimkot henry kala nang pang penban Lukas wang kalun ke pisah pakot Markus udah itu wang bam ditang balalun lanang sniu susu hatu kata kamja hakajing imjing ki lada pi wat jubab syabar nu Jisu hajakan nang penbhar nang pensniu pi persang ban penbet ya kalong yeng jong pi syabar nu Jisu hajaka ban ya sok nang ya pra penban pi persang ban sneng ki kun ban hikai ki kun palat syabar nu Jisu hajaka bikin lakat bikin tips ni kinang dakat asya penban hakat lada pi persang ban penkela ki bait baton ki jong pi klemu Jisu hajaka bikin kelaki kelas sana nang sniu penban
bat kata ni ke baca bat kan kan thei la nang sniu pe kan ni jing thu khanang ni ke bacang ni hang ni don uni ukpa upadon ya ka khun kabaya kun nak minta ke jing im ko jong kam ta khat asnem ka hak kerta ka khat asnem hak kepo kan nang ki samla tat kalau don hak cakap kan yap kalau don kan ni ko ipat ke briu ka ba khat arteli kisnem ki jongka ka don hapan ke jing kodit pat la pitip ya ke jing ka culture ka komlong pipuli ki kitab jong Moses pin sungthu ba ka e ka baca la don ki kun kini ki don kini ki jat jing shitom ke la nyoi ki bam khut la nyoi ki ba hapan pen kan ria la di penjingai la di na ki babun ki wi pat ki kentin kadai ke bala nyoben nak imlang kasalang bat kaniru hang ni Lukas wang omdan manuru bala ban ai jing kia ka kamshim layo jing kia nanu kata ke bala itu sipang kani ke priu bat hang ni ke mengi hang ni om tang ba kamshim layo jing pen kia henry lanang sniu ka jing ni syam ku ka long desperate hadu kata henry kani ke priu hengi skem kalayo snow syapang uchisu nama ka markas ong ta kalau nong ka khat ka ba punyo ong lo ha ba kalayo snow syapang uchisu kalayo snow syapang uni uchisu pat mentakat penlong ya ke jingjit bahkan wan sha uni uchisu katip ba pedeng jeng ta kibat ba ki babun pedeng jeng ta ban pen pawi ladi ban let syakmat ban ong ko jisu pen kia nga kalong ka bam la long ka song thu ka hap ban le jar kamla ban le kumbale Ujairas hakaba wan ban hakaba yo ilut bro wan ban dem hakama jong jisu ka kamla ban le kum ta ka sung thu kan sa sha nyoben kan sa sha kan tat le si la ku ban ja ki ka kham sniu shu yakata ka sung thu umdan ni ka ong kum no hang ni ka bible ko ong kum ni kalawan hajan na syadin bad kala kata ya karamyang ka jan kup jong ti kum ni ru kata ka jing mi snam jong ka kala sange no kane ka brio ha ba kala yo snow chpang ni chisu katip ba ka ching pen khia ka dan ho katip ba ka juba ka dan ho hene kam dan option na ku moi kamla ban le kumale ujairas kamla ban le kum kini kiwe kala perkhat bakan wan ha ka ba jar bakan le bakan shim yak senjam jong ka jingit ban kata ya kermeng jan ke jong jisu bat kat banganang puli susu ke di ngai i ka ba phla susu chpang ni ke jinge thu khana hang ni kala ta ya ke ni kermeng jan ka jong jisu bat ha ka jing pakhat ke jong ka jisu dang don halenti ban chi yang jairus ngan ta yo ngan yo khia kala da su tikna ba kan yo khia ngan yo khia ban ngan li la ka jong lenti jisu num tip dan manu batip bat lada kumangong ni pimentan lada jisu shim la sange num dan batip hiru injin dalam num record syapang jongka henry sungtanat kapa sungtanat pan ejing tu kana kalong bu jisu ujisu sange mdei ban show ban baki beri tip bau long nong penkia henry ban ai jing hikai ban pni ya jairus ban ya thoi ya kini ki bot saudang udan jing kai ga bakrau hang ni ka pengin sipet susu hang ni ngakak ban pe ni koi kalau wan bat ka ta ya ka remiang jan jong bat ngakak ban pini koi ki ka nuksai pi ka bat bang bangi puli na ka kiten ki jong blei bat ngakak pini ka jing mayan jong ni ka jing ya ka ni ka jing thu pi puli ka kitab jing ken kalau nong ka bakhatsan pipuli ke kitab jingken kalau nong ka khatsan kani gali ka we ni ki hukum ki jong Moses jong blei yo Moses sapang ki remyang jan sapang ki bagi khat kita ki jan kup bagi kup ki po sam an puli do no khat ka balai punyo teu trai ula kran ha Moses uda ong to kran haki khon Israel to ongru haki bakin thau ki jing jertiao haki remyang ki jan jongki haki jingkha pateng par jongki bat bakin bo ya ke jingte ba beryong halor kita ki jingjer thiau jongki remyang jan
ti kan long hapi kum ka jingjar thiau sangap ba bahaba pi kmi aka pen ken mau yaki hukum baro ki jong utrai bat pen le ru yaki bat ba pen om be kat ba kum la ka jong ka don hot bat la ki jong ki khmat yaki ba pila ju be brai ba pen yo ken mau bat pen le ru yaki hukum janga paro bat pen long khut hau blei jong pim kat kum ka jinga thu jang ki scholar lan ki nongwat benya lai ong bau jisu kup kani ki jan kup ki baki khot ki jan kup ki bau Moses u hikai bakin kup ki baki jukup rabo ki no hikai ki no hikai hakti po ki no hikai niam bat ka ni kari kan ni kan thai ka babat ya kani keremeng jan ngako ban ampini ngako ampini pi kini ampini nuksa kini mu katokan ni sene manswa dan manu ba ai sngu bahai nga kani ngada sngu itai ba ai sngu bahai nga kani be yo nang thi na Israel hi ke kini ke jan kup ke bi cukup ngapni nuksai pi ba phini okem me ke jingbut jang ni jing thu khana mo ban kani ri jan kup ka ba ki kat gum jing batai jing ki babun kani ke bau jisu kup haki por mo kini ki remeng jan kini kita tasels ki bangi puli pi mentan kita ki jingjar thiau mo ki kup begini kini ki khat ka pressure mo ba ki kup begini ngako ban batai kini pi gini ke ga bukile kini ki jingjar thiau hang ni long ba wei jing te ba beryong di rong blue mo kidan prateli gini nglat nyong ni kidan prateli kat kum jing batai hakani ga haka kitab jong Moses prateli wei di bande ni rong blue ni rong beryong ke jing mut mental nama bangi ni yui ka rong blue keleng-keleng ngim de song thu ba haki sngi jong ka Bible kasia rong blue ka baram dor do ta kidi tang ki kenjas im ki balak ban kup ki jan kup rong blue rong purple mo kabali ka crunch pang jing khut ka jong ble ka ba blue ka crunch pang jing long im ka jong bat hang ni kat kum hang ni pi long ki jingjar thiau kini di tai jingjar thiau ba kidan hakini ki saudong jeng ni ki jan kup ki kup ba sau kini ki sau tuli four corners ni ki kup ti jisu la ong bau kup ikani ti ke ba ja pitem nem kadon ki jingmut kani ka jing serdo kadon san bentai ni jing serdo wei ar lai sau san tuli ki kitab Moses Genesis Exodus Jingken Deuteronomy but Leviticus santali but ngakam don po bakan yo nari laong bak lar pinyo gini jingjar thiau gini jing serdo ka wei gini ba khat ka jing ken ka de hinriu spa khat lai tali bali hinriu spa khat lai tali lar pipuli ki kitab jong Moses ki dan hinriu spa khat lai tali ki hukum jong Moses hang ni ngapuli pim tan kitab jing ken bong ba haba pindon kini ki jingjar thiau kin mau pi ke ya ka hukum ke jong ble ti uju hatu po uju bapu badan gini baku ini jan ko berbo hatu po ukup ban pin mau la di ya ka ktin ke jong ble ya ka hukum ke jong ble mo ba ya ka hukum ke jong ble tengah ko pini gini uji su yan ukup ini ke jan ko kani ka kan thei ka wan ha jam chu ji su kai le kal bala bonum yu i banum dan mana bayi hang ni kini kita sel semua yang lain kita jingjar thiau ki kran chapang ka tin ka chong blai kai bakan ka kan thai ga le ko apni i ni ko we ha baka len bantur shu jisu ka song thu ni la puli mene kita kinong yarap ki chong ka hilan nang pen pang shu pen man yaka ki jingdon jing em jong ka baro la serwalut kalau wa jingarap nasaka diang nasaka mon dan yesu dan lat nei shu lalut kaspa jong ka baro khat arteli kisnem lalut kaspa jong ka baro mentaka poi ha ka kem khat ka poi ha ka jaka ka bam dan lat shot dakumei kong kumno a bangandai shuyo ban kta ikirmeng jan ki jong u ngan sayok khia kata kata kei bakong bat kei bang ko bangan penkan mau pi nak ni kei ka ba kejing le jong ni ke hikai yang ni ka Bible ko no ka jingen ka ja da ka bayo sngo ba yo sngo ya ka tin ka chong play ka ni ka kan thai ka su thu ba ngam long chu en rei ngan chu no ngan chu bat trat ya ka tin ka chong play
kacing artatin kawan ngan batat agak tin kejong belai kacing siap tin kawan ngan batat agak tin kejong belai ngan tang subat agak tin kejong belai ngatip hang ta don kacing penkia kejong hang ta don kacing pelat kejong hang ta don kacing yada kejong kimat ongkat bekiong kisur ki babun ki basawa sakadiang bacakamon ngan sno agak tin kejong ublai suk utau briu ubam yat haklin yat jeng baman pag uba kacing penlet jing mut kacing kalau hak ketin kacang blai upakat hakasin yasngi unlong kemuding belatung harut kiwa uba usla kisla kicung kinum telok no manbha haki ayom baro kei bang kani kacing kei bang kani kakentai kali hang ni kay tuh ini kue kasno hakaktin kacang belai abangan sukta yo abangan subat ikikular kay bang kau bandong yanuri ni kesngi bamta pisngau bo pida nak kata jaka hakaba kajubab kamuan pia duai la katam sno bat hakikular kicong tis kapeneng pat kapatay ken leno Henry Way idak nakaketin kejong inom leno ke bakan dikakentai kabat ikikula kejong cisu kabat ikikula jong kaketin kejong blai katim banala dim dan latsyo dan jubab syo dan isu naladi trai ngan subat yakikula kejong be uni ublai uba manga bat mapi ni syakri kaketin kejong blai kolong uba pila ban syania ulang ublay ubak kular umde bersyukular kai ke mengacu anuksa berbuah ting tingi kibring ulang mno kaketin jumlay kong blay ulang ubri ban syukular ban syukur ubri ulang kumno long ngadun kampisati sawan cibit siang san baje ngan saai pi dalawan tit yang san baje keliong ngamdan ngadang lit jinglet nama blay nama bangakular tengah kular tambang ngamdan pat ke jingla panai ublay umlong kumta habuang badagi jingam snam gejong ala pen kiai mud belong bam la ban pen kiai ngala ban pen kiai habu ublay wangan ngan don ringkat bat pi mde bang syukular bang don ringkat bat pi banganum don bele ngalong ublay ubala ban pendam yakikular ki bang aladap kali amen pakatar gei bagani kakentai kan salap hang ni kala len bat kala bat hang ni bat kala sno bat kala bat kapai berkong kancing pen kia kalawan kancing pen kia kalawan pipule kitab Malaki susu ke basutan nak sepang gini kali gini kitab Malaki kali itu untuk kau bah kita ki bersyapting yang aong blay usngi kahok unwan kum bat kancing pen kia kitab yang gitu kayak bah pelak long kini kejan kup ke begini ki rabai ki kup akti por jukot ru kini kitab yang kajing pen kia kitab yang kabakaran pakaketin kejong beli yang kajing pen kia akaketin kejong beli kita gi bersyaptin yang usngi kahok mana boleh usngi kahok ukris ulang usngi kahok kajing pen kia kanwan na kaketin kejong nama bamela keren kanja nama bamela kula kan ulang pat kata ge gi bengi hang ni mentakan san laom no kini kisenran kilong hauji susang ye wong dan bakta yang mano balakta yang hang ni kini kisenran kilailan kiong mano ban kta ime baro ki bay kentur yami baro ki bawan syami kotra baro ki bawan ban kta yami balai pade medang kali mano bakta yang hang ni yang kani gawe pat kebenta pak kata kolong kani baro kila banwan jingeseng baro kila ban yos ngoi kaktin ke jong blai baro kila ban pe YouTube ki jing hikai baro kila ban duai henai balai batang kat tu kat ni ki mat ki syam yu blai dei kajing kata jong kajing nget pila ban rong ban mi sejaseng ban liban pai biang ki ju gi bri klam yo theli kei ka punya per yang kan ka kentai ni ki pat pakajing kata ka jong ka kadi kajing kata jong kajing nget katip kakta yano kawan hau cisu balong ublay pat kajing kata bang ni penkan mau pi Hebrew bang pulim menne klem kajinget pinom laban pensuba yo ublay kani kabriu kalawan da kajinget pat hang ni long kapor kalami kalamat ya kajing
เป็นเขียบัดหังนี่อุจิสูสังเกหังตาบันกระโดดชินกี่ใบมันได้บันเป็นละกันยังนี่กันไทยมันได้บันเป็นป่าบูลองเบลย์บลาเล่กี่คำบ่าเห็นไรบันฮิกายยังกี่ใบบันฮิกายกี่บันองเป็ดพี่ดอนกันนี่พิมมาจึงเป็นเขียเองนะดูมันเนี่ยพี่เลยกันตัวยังงานนะดูมันเนี่ยพี่ผู้เรียนนะดูมันเนี่ยก็เลยกันตัวชิวจิสูแล้วพี่กว่าบันย่อยนางอุชบีได้กันตั้งกระจิงเห็ดกระจิงเห็ดก็ลองชบีนักบันทักคำบ่าหากระจิงกระจงปัดกระจากเองบุหิไก่ปัดกัดบุดกับมีพายบางสิ่งกระจิงทุกขณะกระจิงเป็นเขียกลาวันหากนิกาบริวในแห่งนี้กระคอดกับสาวคนได้กองกัดเบาดังเครนลาวันเวนักยิงเวชักรีนักยิงจูใจเรสบุลองโนลายับโนอีคุณจงเมวัดเป็นชีตอมชูเยี่ยวหน่อยไก่โอ้กระจิงกอดเด็ดกระจิงตันจุกับคราวอยู่ใจเรสทางนี้กระจิงนามาบลิวจิสุละมันได้แต่บุคลามเทเลตอุลาเทมันเล็ดอุลาดอนสิงเกอร์มันเดอุลาดอนฮัลินตีตั้งใบสัตเม็ดkawan kan ka brio kawan keni pali jangan kumba keni pali nei kawan keni ka pali ka jangan pat menta ngadu si sempet hang ni mana bawan sha shu jisu de ujai ras la kham slam ka jing itu yu jisu kani ka badang wan menin ka badang wan mentan kumnu ka yo jing man kya mangala but nadu mene hi ni kani ka badang suan mentah-mentah kayo dang tung tu uni ula awan nadu mene ula da dem la danang ban maniru la nang ban le ki ba khot ki formalities ba kumnu ban le hak ma jung jisu mo nrei ka jubab ka khlaman ka jubab ka khlaman pa don sibun ki ba khang yau jisu nama ba balai ken hangala sakri blai kat niru beli kelam jubab ke jing doai ke jangan itai bilang kelak ke bomot mencisngi ngadang dep wan selok mentaman kata yo yuan ajing pelabu jisu blai ulek kambai mangapa de kata lanang kesat la nang ya ka jinget yo ai balai kolong kum ni yang ngang ngam tip ke ga daw ni ngachui tang ko ga daw ki balawan haswa ngis kem uji suka ban hikai ujai ras ko jai ras melak khamsan melak khamrang ba melak nang ban ap ki bam la ap ki tang ki khlung ki bam la ap di tang kita ki bam patsan ai shwai ki khlung la dam yo ki lem no ki lempat ki kathat ala di nei sunday na kwa shau dan restoran te kun dang si wan la ki pli ki ta ki por tang ba ha ki por nang yarit ngi te wi bang sunday te khangนี่ที่พี่กว่าเช่ากันนู่นลองเตะงากว่าเตะละกระทัดละลำปัดลองตัวนางไฟนางไตชนิดนี้บางกว่านามาบลายกระดิ่งจริงลองขลุ่มบลารังบ้าอับพิลาบันอับหังนิวจิสุฮิกาฮิวใจรัสโกใจรัสเมลาซันเมลานางบันอับโกใจรัสฮิกายเมกันนี่ก็เว้ยบาปัญญาอะไรจริงเงี้ยkejinyat bari ujisu hang ni kini ki atli ki nuksane kejinyat bu ujisu kinon ki por ba phi ki jubab hang tong tu kinon ki por ki ba phi mu pun sajai phi don ki por I kum ba ka beneng ka pli wang maria amen empat amen la yo jubab don ki por pale I kum ba phin tiet kalong kum ka ranong mo yo jubab ye kum no ke ai ki bu ujisu wang ni wang pat kani ka pasok jong ni ki thuk khana worship ting tang sunget worship ting tang sunget on sa pen kia ya ka ko jairus worship ting melenget yang anu do mene mela debut yang anu nang te mentala apoi hadu hang ni kiwan ki interruption kiwan ki jing pen wit kiwan ki ding pen kiang ha ka jingim kiwan ki jing khangla ha ka jingim kiwan ki jing pen suki ha ka jingim kiwan ki jing pen wit ha ka jingim ko jairus men sange no hang ni men sange no hang ni jairus ka jingit ka jong mi ka ditangkal tu jairus ko jairus worship ting ngalayat ringkat ba men nang te ngade uju jisu banyat me bat mi hadu ka bakut ko jairus yalam yang kibun ki jairus ki e no jisu tu mla shu ne le e jing doi tam la shu pe ina bia ka no cha hello nong shu ban doi nginya doi ken to nang ya doi tang ba
พระทั้งเนาะพี่อันนี้จะมลองพี่กันเนี่ยนี่มลองเฮาแหละกำไก่เดินเลยบอกเฮ้ยกินกี่ได้กินกี่กัสตันตามบางว่าชุกเล็กกี่ดังเดียวกี่คาซีกัสน้ำคาซีกันดังงุดกลุกอย่างงี้คาซีรู้เนาะอยู่ที่สวงโตนามักบเลยกูมองนี่คนจะไม่ระยับนายเป็นชิตอมชัวนายเป็นชิตอมชัวนั่นเลยนัสตูอุจิสวงโคใจรัสเมลังเงยยังหาดูหังนี่แมคโลยเนี่ยมันชิมกับสัญญามหาดูบักกุดอุนองเป็นลงบัดอุนองเป็นจานายจังเป็นจิงเงยแค่จังเป็ดเชียวจิสูอุบลงนองเป็นลงอุบลงมีพิสเตงนุนตีเห็นอุนเป็นจานายหังนี้อุจิสูลงอย่าลำยังปลีจริงทางบางนี่พี่ปุริชูนี่ลองบัดอุลาวันชักตะยิงกับสุดท้ายกันนี่จริงทุกนี่ชายาโนรูบันรูฮาปอลาดเนาเปตรัสบอยอเนสบอยจักรบัดอุกปาบักบีจงกตากัขณะชายาโนนามักเบลัยแล้วกจุบะพี่หงนี่บารอกเลยยามเลยเลียงลำปัดยาลดีหากวิกบันตาเลยกายทุแล้วพี่ปุริมาร์คัสอุองกุมนี่เดี๋ยวมาตาดังองพี่ปุริกีจริงทุกุมมากลองเป็ดนี่ก็อมเลยกุมตาวเราไปให้ยิงจุดตางบัสนกอกอุลัยก็จึงคินเว้นบัดกีบายำบริวบัดกีบาเลียงชิกัดได้กีบายำบริวพี่หากที่พวกนึงกองกุมมาลองเลยทั่ววัดกีคาซีพวกนั้นได้กีจุดนั้นกุมนี่หากที่พวกนึงก็หากพวกจังกับไบเบิลลาดายับมนุษย์พี่เต็มเนี่ยกิเชตไว้ยี่กินองยามรุกุมพี่ไว้กินองสัตเตียกิมตัวนี้หากทุกพวกกิเชตไว้กินองยามที่กินองยามบริวกิดิกตากิเบเชตตั้งสายยามมนุษย์นี่กลับบุกlupa kacakai ki bagian syong tu bagian yam kakam jungki di tang man syam bet kum tu ban yam nama belai ban chu ban create atau jing atmosphere kaba dum kaba songsi hang tu ban yam hang ni long kadon kijing yam briu bat kat kumu jing tho batai la don kijing tem songsen ei ba khat la don kamu ka preparation kijing pun kre hi kada di stang man chili tap no mdon option chu la kumui kila don kini ki briu hang ni uci suang tang sungit kini ki badan sang ni ong kilapan kre ya kabas ni utam kilapan kre ya ke kabam la long shu ba dan kiladap khang hakwi par ki kintien kiladap khang ya kijing mun jing pakhat ki jongki kiladap khang ya kadon nut ki jongki ba katul akut dan bo shu dan jing pen kia shu dan ye shu lakut tu ke ki uci su le uci su kham sha ko ki sepo kajing bam nget kan set ipi shabar kajing nget kan pli kajing khang nam ta jong phi hang ni tang kita ki bangen tang kita ki basuthu tang kita ki ba priang tang kita ken ki ban sakhi ya ke ka bu ble ula ban le but hang ni ke ki bu jisu le ni set ikini ki bre shaba wang khang ki tu kajing bam nget barbok kan bu ipi shabar phi dei na makta da ko ki khun ki jong ble ha ba phya ning ba ki por kijing pang kijing shitom set shabar ki bri ki bapen do men se me pi set shabar na magidante dai puan pet pang yun no pang ani bapli ipa jing yu yap dak ni jing pang de aja kau tum jam ipa jing yu yap dak ni te ngal atip la laingut ki ba yo kan jing pang ki baklam em set shabar niu ji suang set shabar itu ki jai priu set shabar itu ki jai sur parakhat ki ba pen syaptin ki ba pen artatin nama kanong pi ni ki priu katar li jing long ke jengi kat bari ki bas niu nei nginang setelah banang pen he susu ni itu jing mong ni ila ban sudi tang persen de ni tapi ni te yo ka di ka cancer na skin cancer na ni tip shu baling long de ni yo kalong kani set shabar itu jai so teng itu jai so kila banwan nala dia teng itu jai so kila banwan gi bait ki jong pi set shabar itu jai so bro kat bab pinang entertain ni ki jai nei ki de kum kini ki so nong yam brio kini ki ban pen ngam ya pi ha ka jing so si ha ka jing he ki jing pakhat ki bam dei hang liu ji su ong khang ki to shabar wat yam nama ka shu athia
Hang ni la ong kumno ke ga belajar ni ong ba habu Jisu la rong ni kini ki briu menta Petrus Yohanes bat Jakob beringkat mi pa menta kini nakadaw baki kinget ka jinget ka chongki ka plejing khang yaki bakin sakhi ka kamba ka chong ublai ka jinget ka chongki ka plejing khang yaki bakin yo i ke ka ba ki wei kinumla ban yo i ki khmat kimpat shimla yo i ki sko kimpat shimla yo sngo kampat shimla rong ha jing mo jing bri ta ma kam ko tangata henry ublai ulupen pau ling ba umen sim jung yak ke bulupen kre na kam ta jong ki khon ki jong amen ai la dadan ba syap ting ki mat syap ting ki bri jong ka pathai ai la dadan manu bat di bandu jingkraman ai gindu jingkraman ki bri jong ka pathai ki bri ki bam nget manga pat ma phi ngin skap ban ngin sha score yaki kantin ki jong Jisu ke ki bu Jisu wang ni snap wat syap ting tang shunget pat hang ni ke ki bri ka bakut jong ni ki jing thu khana hang ni long kum no long ba kan ni ka khna kala yokya kala khipat na ke bayap bat kala long kumba ka chulong pat ha man pen kut yang ni ke thu khana nga ko pen pet yang ni ke thu khana artli kini ki jing pen kya artli ki kamba ki bau Jisu ule ke ki ba phi ni phi Jisu hikai u na ni ka jing thu khana Jairus kan ka khun jong Jairus khat aksnem khna lesi khat artli snem jong ka jing kemen khna ret mo khat aksnem ke kin tip kinum tip jing song si lesi kinum da tip thane ke ga jing jing shon jong jing im khat aksnem jong ka jing kemen ha ka jing im jong Jairus khun kan thai ma we khat aksnem jong ka jing khu khat aksnem jong ka jing ai khat aksnem jong ka jing shan jong jing pho lesi kaya ba kan ego ipat ka kan thai khat aksnem ka jing im ha ka jing dum khat aksnem ha ka jing kordet khat aksnem ha ka jing long marwe khat aksnem ha ka jing shak kan tat khat aksnem Jisu wan ya shem ya ba amen Jairus unong sen shar ha ka synagogue ubriu ba kongsan ubriu ba bro ki thu kan ka kan thai ka de ka bom dan mano bi thu lakan tat ya ka laki babon la nyau ben ya ka Jisu wan ya shem ya ba amen Jairus ni song thu di briu ba spa briu ba bit mo biang kan ka kan thai la ong ba kala lut ki jing dan jing em jong ka pa kam dan shu Jisu wan ya shem ya ba amen Jairus wan ha ka ba pau ba khat ki yui ba Jairus udem ha ki khosio ba khat ki yui ya ka jing nget ka jong Jairus ongi ni pen sluh hi babun nai bing long ta long kum tai se ka jing ka jing tai pet im juting you know long jute Jisu jubab Jairus Jisu jubab ya kane ka bawan chak dan manu ba yu i ka jing ya khun yang ka dan manu ba yu ba i ka jing yam ka jong ka tang na ka daw ba phemla ba phen yeng hang ni tang na ka daw ba phemla ba phen wan shakmat kamut ba Jisu unum le nam ta jong phi amen nama bun ki po ting kam tang mangi noi lam nei yo la phem wan shakmat ti pla du oh ni pin slok la pli ka chaka ban doi ni pin slok ba phen wan Henry ngak ban ong ni Jisu pen bet nang ni ba uwan ben shem ya ki briu ha ka ba pa ru uwan ni ba shem ki briu ha kan dong ha yeng ru uwan ben shem ya ki briu ki badan hang ni ka chaka ha chen seng uwan ben shem ya phi ba shong ha yeng phi shong to yeng shi ja phi ngap uwan ben shem kata ka ge bule pat kani ka briu Jairus upakhat ya kan gue Jairus upakhat ba lada kadeyu banyo jing pen kia Jisu ha bandawan shayeng jung kamu upakhat ba Jairus haban Jisu haban le ge bakani ka briu pada ka pakhat ba bakanyo jing pen kia Jisu dan kaman le Jisu pen kia kumjoi ke mong bon ono kalong kani Jisu pen kia ha ka ujubab yang ni ha ka kom ka bapau ka babrok kin yui pelen ngai jubabu hage ka kom ka bampau ka bam dan mono bai don ki po jubab yi ki jing doi ki jing ha ka kom ka balong supernatural
mo karukom kabalong kabang itip badi tang mauhi bala ban le ni don ki po pada ke ba i kumba syuja kumtu kalau natural ni ka lipat ka keti ke uhi amen kata ke bang ni yui ujisu ujubab ya ka jing duai jongan ga briu hang tu hi ujisu ujubab ka jing duai ka jung jairas hadin kat to ni tam ujubab amen don ki po ki ba ublei ujubab ya ka jing nget ki jong pi hang tu hi don pat ki po open up ya pi tambah ka jing sisa kolong ujubab ya ka khon ka jong jairas lapen kia ya ka ba pau ba khoi ki ya ka ni ka kan thei ka jing bat kia jong ka kawan ha ka ba jar ke ai ka bang ko ban ong ha bang ka do ki ni ka jing trei ka jong ublei kolong ka ba mayan ke ai ka ba nyu i pede ka ba long uksai ubathir ikini ki artli ki jing ya thu ka ri tong ni uksai jong ka jing hen ha ka ba pau ni ha ka ba ri ha ka ba hang tu ni ha ka ba slam ha ka ba jar ni ha ka ba sawa pilong ki ba krau ni pilong ki ba rit compare uksai ubante ya ka kamba jong pi de uksai jong ka jing hen pat kata ki ai ki bang yu i ha ka ni ka jing thu khana nga kwa phini phai bang shi phi puri bang ya ka ni ka jing thu khana sno ha ka tien ka jong blai lada pisngo ba mdan la chu takumai ko manga pini phi mentan sno ha ki kular ki jong ublai ka neng bat ka perthai ka ni no hei ka tien ka jong blai ka nam no ka ai ka bu blai kular ka ai ka bu blai u lakren on le ya kata ngako ban pinki ka jinget jong nu hang ni ka sngi ka bamta ki jinge shem ki jong pi ki la ban long kum ka ni ka riu kan thei ka ba pisngo bala takhong lut ki option baro pisngo ba no pisngo ba dan lenti da kumai sno how ni chisu pila ban long kumu jairas haba ka jing im ka jong pi wala pi shakri ublei pi bot you blay pen ban ki iki ja wat ku mujai raso one pen shem ya ka jubab dei tang ha uchisu nak benta jonga ba jong pi ki banget ku ki kon ki jong blay kani ka kuba di nam tak ki banget dei kami ka kuba evangelistic mo ban ya ki bri banget kani nam ta jonga ba jong pi ban pin kan mau ngi ban ngam pen kan mau la di kani ko bangin sku thu bangin nyai kan mau ye ni jing shisha ibasuk simple truth bangidon kam tang ya uchisu shabar na u nyim la le ye klem u nyim dan ya no nilong thli pat kata ri ke bu jai ka so thu kata ke de ke ei ba kani ka riu kan thei ka so thu ki shem ya ka senjam ban wan da ka jinget ka ba thelut ka jinget ka ba pen thli ya le di ka jinget ka ba kloi pa de ban yai sha ujairas uhaban don ke jingit ka bayai sha namadon ki poting teng yong ni apilangin nget ubriu ne kambala dam le kamba ngi selingo bali galom ta hang ni ujairas u hikai ngi ka we hikai ka jingen don ki po ba ka jawab kawan hang tung tu don ki po bali dan kam ka jing yai sha ujairas uhaban yai sha ko jairas wat chep ting tang shinget ap e ka por ka chome ap ya ka kenta ka chonga ko jairas tang shunget ngi duan chu ble ka jing tuai ko pa ba habning hakmat chome ngi wan hagan ka sngi ka ba man ta ble ni aingu ya making ko try me hikai yang ikin ko try na ka tien ka chome able melong ble ba wan man ya shem ki briu ki chome melong ble ba wan man kta ki briu ki chome melong ble ba try ka jing em jo ki briu ki chome able cha try la pen ki ya me lapan snob haya making ko try haba ki briu ki chome ki pentre kam ya ka jinget ka chongki able try don ki po ngi artatin ngi do jingerman ngi shapting henry try ni ngi ga mamta ma pen kan mau ngi ko try bakam dan jubab soi pat like na making ko try om dan jing pen khia soi pat like na making ko try om dan jing pen tingen soi pat like na me try ni sno hakikular ki jome ni wan man kta ya kirim yang jan ki jome kin ko try
kajing pen kia haki tap nyang kijong betrai ngisno haki kula kijong making ko pa bejinga habaki ba kijing iki eno yangi haba kajing kermen kajing keduk na haba kajing la kajing start kajing syampang kajing kamla banyarap ingi trai